Nedega Dudashan Meghalaya, but Nipian so high people watch a Katukubam Takajan made, Shaban Pai Shiki Kubor Kibabnia, Minipajik Mapakongsan. Yalam Umentri Kasorkar Padeng, UJP Nada Haka program Tungding, Ek Per Ma ke Naam Hashalong. Bu mau nongrem usembut Menteri Rangbak Kejela ubak Preston Tinsong na kabenta ke Surok ke 10 kilometer na Rambrai Shanonglang. Li perda Menteri Kampok Yeng Amit Shah ya ke Smart Border Vision ha Lan Kamura Border Outpost. Bat lam Menteri Rangbak do Ukeri Narendra Modi ha ka jingele banyada Mariang hapo ka Ek Per Ma ke Naam campaign. Bentang inya pai shwa shaki kubor na kaleng Kejela. Menteri Katanat Kakot Kakya Kasorkar Padeng UJP Nada Hine Kasni ulai Shim Benta ha ka program Thungding ha Golf Link Shillong kum kadak panya Shim Benta ha ka jingrakhe ya kasni World Environment Day ha ka ribrok away. Habakran ha ka ni kasni unada ulaong ba ya ka sen jam Ek Per Ma ke Naam lasdang hapo ka jingbu thong jong Menteri Rangbak do Kari Narendra Modi ban pencelur ya ki pajba ban Thungding bat ban penkenmau ya ka jingdon kam ban penne ya ka Mariang. Ulapan pauru ya ka jingtmu jong ke India banwan ra ya ka lawai ka bakhuj basuba bar ulaong bakani ka campaign kan yarap ban pinyar ya ka jingyele ban sumar ya ka Mariang da ka jingye shimbentalang jong kinong shong kari. आज विश्व पर्यावरण दिवस है, वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे है और आज के दिन हम सब लोग यहाँ जब मेघालय में हैं शिलांग में तो यहाँ पर आकर हम लोगों ने जो हमारा कार्यक्रम है वृक्षारोपण का, पौधा लगाने का और जो प्रधानमंत्री मोदी जी ने एक पेड़ माँ के नाम इस कार्यक्रम की शुरुआत की है, उसके तहत आज भारतीय जनता पार्टी के लाखों कार्यकर्ता Menteri Katanat Kakot Kakya Kasorkar Padeng UJP Nada Hinin Kasni ulapli perda ya ka Arhi Hospital Hajorabat kabala kentiu ya ka jingdon ya ki jaka ai jing sumar ha ka jela bat ka than chatai lamingi. Habakran ha ka ni ka program unada ulapan pau ya ka jingkiu state kishnan ai jing sumar ha ka than chatai lamingi hapo ka jingelam jong Menteri Rangbak do Kari Narendra Modi bat ulayaro ya ka jingla jong ka hospital banwanra ya ki rukom ai jing sumar kat kum ka jingdon kam bamenta na ka benta ki pajba. Kani ka jaka sumar, ka don ya ki jing sumar ki bakerpang kum ka oncology unit, ka PET CT scan, ka critical care services, ka NICU, ka jaka le ya ki test ka babiang bha, bat ya ki modular operation theatre. Lakmi lenti baka Arhi Hospital kan la ban kentiu ya ka jing ai jing sumar, bat kan penduna ya ka jing don kam ki nongpang ban wat ya ki jing ai jing sumar ki bakerpang Shabar Jela. First of all, I congratulate on the inauguration of this RE hospital and the opportunity of it. It is a very significant milestone, a huge initiative which has been taken in health delivery in Meghalaya. At the outset, when I congratulate, I also really admire the vision which you have kept, because in a hilly state like Meghalaya, thinking of a super specialty, that too in the private field, is no less than a dream. It's no less than a dream. And making dream reality is really commendable. So first of all, at the outset, I congratulate for your vision, dedication and the hard work through which this institution has come up. It has got the most modern facility, which I am told, and it's not only the mere creation of the building, but the creation of the hope and the security and the quality which you are providing through this RE hospital. Kinong shnong jong ka shnong wapong skor ka badon ha East Giant Hills kalapdiang ya ka jingbay tingka ka bahenriu ponyo pusan kalor tingka na ka bentaban penbhaya ka surok shnong ka bajrong
kendai poin san kilometer ki balajat klem kanu ke jing maramat mentala palat arposnem. Habakran cikilat patai kubor urang ba asnong uba pi dekar ulaya thu ba kador ba asnong kala leit banyakren halor kanikamat nadu usnem arhajar arposan bar kala yo pat ya ka jingirap na usembut menteri rang ba ka jela uba prestun tinsong. Uba dekar ulapan pau ya ka jing songu ya ka sarkar jela na ka benta ka jing ai jing menjur jangka ban pen bha ya ki surak ban let ban wat bat ban wan ra ya ka roi kapar ha ka thang. Harus nem arhajar arposan das dangi wolalti wo tholat amnu wo penyo laniu penmiet penba laniu siangrong yang ni slok ema pochnong ngi kini kichnong i tipi wato lakamwa arbulis nem nadu por yung umasimon porman elang itu por yo yang slok tango nadu itu por hadu kan i myo di ke jing repair ni ya ga improvement ya gani ga slok dan itu daw i ha arjan arsan dalalti wo tholat tholuti kamnu wo penmiet penbab yang ni usrok da po kajing nyalam yung lain adu district level hadu po state level da mana po state snya ko ben cibun wa mario I aga appointment wo ya chemo sar person wo man le deputy chief minister yung state ko yung da yo is chem hagasin gon kong marju chem I hitay por le wa o da kular wa to o emlang uchiru ba I wo Usembut Menteri Rang Ba Kejela ubak Preston Tinsong hinin kesni ulabu mau nongrim naka benta ka surak ka 10 kilometer na rambrai Shanonglang jong ka phase 1 hapo ka Central Road and Infrastructure Fund lani ka CRIF. Haba ai jingkren ubak Tinsong ulaong ba ka NPP ka bayalam ya ka sarkar ka kular ban pinyar ya ka roi kapar hakithan nong kendong bat kan penbha ya ka jing pinyaso jong kisnong hakaleng Kejela. Ulaong babun teli kisnong hakathan kidang ya kendu jing e shibun na kadaw ka jing sniu palat jong ka surak bat banjur baki surak ki babha kinyarap ban kentiu ya ka yo ka kot bat kan penbaru ya ka jing em jong kinong snong I balbi na ka benta banbu pia umne umau no remo jong kan ka surak ka face ka banungkong lani ka benta ka banungkong ka don kumba 10 kilometer bat nangta ngin saya beteng ru saya ka face ka ba ka badon sa kumba khatsan lani 100 kilometer ban peniasno bat kata ka area nonglang lani kata ka area kamhor baki we pakisno ki badon sa kajaga kenang bakan suk ka sai ya kayen ka tre ka jong ka na than ro ko we kanon rin jongi nakalihan sa sorka hapo kajingelang jong ka party NPP kalong banwanra iya ka roy kapar kapit kabiang ha kabay pakuwi kesno UMLA ka BJP uba AL hek menta kasni ulaong bakaseng kan sa pinbana ya ukurtong ubanya kun haka election MP shiteng samoy jong ka Lok Sabha. Haba ai jingkran cheki nong pathai khubor uba hek ula pentip baki don hadu kendai ngut ki ba angnut banya kun na ka tiket BJP bat ong bakaseng ka khmi lenti banshim ya karai hadu la syam tayo. Shu ulaong baka BJP ka pediang ya kinu ki bawan man thep kerteng Henry ka jingjet ka bakhadu kan longkat kum ka jing ibet bat ibiang jong ukurtong. Uba hek ula benrap ru bakaseng kan pelet jingmut halor ban pinyang da ukurtong ubas kem bat uba klan ubala ban yokur ya ka jingjob ha ka election. We have 9 contenders who has already applied for tickets, so we have not zeroed down. So we'll be sitting in maybe next week sometime. So we have to decide now because the time is running short. We have to decide now who will be our BJP by-election candidate for the Shillong Parliamentary Constituency for this by-election. So definitely we are going to decide very soon. Anybody can apply. Once he will join the BJP, definitely we should welcome him to the BJP, and we the party will see who will be the fittest candidate for the. Usembut Menteri Rang Ba Kejela uba Preston Tinsong hinin kesni ulalet yuk jat syaram berai ringkat baik kinong ilam barang ba jong ke NPP ban pelong jingyalap election na kabenta ukertong jong keseng u Dr. DRL Nonglat Hashwa jong ke election MP Shiteng Samoy.
Haba ai jingkren uba tensong ula penpau halor ka jingjob jong ke NPP kabayalam ya ka sorkar ba ula budak ru ya ki jing angnut na ka benta ka roi kapa jong ka pateng banwan. Kinong ilam jong ka seng kila kerpat na kipat ba bakin kershan ya u Dr. Nonglait man pentik na ya ka bha kamian bat ka jingkiu jong kipat ba hakeleng ke jela Meghalaya. Banjin na lalong la don sangut jid bro sangut la de bo hanre ngut sngo bon ong baka babiang hanre ka an kamsha bale kamta wat la ya bahalut bro sangut ru ngi hamjid pada tang uwei ubakamba na kibaba ngawan kenang hakan ka por ban kerpat kerpon yapi sasisin pat sngo bha ai ka jing shania ai ka jing kershan ya ka parti NPP sasisin pat kamtam ya udo usnam jongpi nakadekadong katan jongpi I Dr. DRL Nonglai bain yo ya ka jing UMLE ka pentor umkra uba AL hek hene ka sni ula penpau ya ka jingdon kam ban sumar bat pene ya ka mai maryang ha ka program thungding ka balai shimbenta bat umentri ka sorka pedeng UJP nada ha golf links Shillong. Habakran shikilat pathai kubor uba hek ula ong bakani ka sin jam ka penpau ya ka jingdon kam ban yale ya ki jing e ki bami kum ka jingkala ha ka sun beneng lingba ka jing trelang jong baro. Ula benrap baka maryang ka bukhut ka long ka bakong san na ka benta ka kot ka khia bat ula kentu ya ki pat ba man shim khia ban yada ya ka saudong saukun na ka benta ki pateng ki banwan. Uba hek ula ong ru bakani ka program thungding ka long ka ba job da ka jing ai jing kershan jong kitanat prepare what happening ka por ka bakim. I immediately contacted the forest department, then I called the municipal board, I called the police and everybody. I said that tomorrow morning by before 10, everything has to be arranged for the tree plantation. Our Honorable JP Nadda ji, the Health and Family Welfare Minister, he has said that he is going to do one tree plantation in the Shillong. So then I have chosen this place, golfing, because this is my birthplace. I born and brought up here. So I brought him to my constituency and he was very, very happy to come to my constituency and to do the tree plantation here at the golf club. See the entire environment. The Meghalaya is a health tourism only. You take it from the climate wise, you take it from the hygienic wise, you take it about our people, the tribal boys and girls. We are built into the hospitality services. So this is the Yaka hands-on 3D prosthetic training program ka ba arsni la penlong hasilong mentakasni ka belum lang ya baro ki riu tebet banchna bat penmi ya ki prosthetic bat orthotic na keleng ki benta jong ka than chtai lam ingi ban puli ya ki advanced 3D printing technology na ka benta ki kam ai jing shakri jong ki ka benta ba kong san jong kani ka program ka kentup ya ka jing sam ya ki 3D printed artificial limbs shaki khat armut ki brio ki ba duna dukhatmen Habakran ha kasngi sedang jong ka program Menteri Katanat Arts and Culture uba shan bor shulai ula ong ba ki jing sham thamai ya ki jing start technology kila penla ban pen bha shu ya ki jing penmi ya ki prosthetic ha ka dor ka babyang bat ka bala ban yo ha ka ju ka por ban pen scam ru ya ka jing thmu ka sarkar ban kentup ya ki rukom ai jing sumar bat ban pen kop bor ya ki brio ki ba duna dokhatmen. These programs reflects our collective commitment to empowering persons with disability. This through innovation, technology, and compassion service delivery. It demonstrates the impact that can be achieved when government institutions, professionals, and private innovators work together towards inclusion and accessibility. I would like also to acknowledge the contribution of Installing India Private Limited, a pioneer in advanced prosthetic technology, through the use of 3D scanning, digital design, artificial intelligence, and advanced manufacturing. Installing is helping persons with disability regain mobility, independence, and confidence. Such innovations are making Ka sarkar Meghalaya kala ong baka jing sapriang jong ka jingpang African swine fever dangshan ha keleng ki benta jong ka jela kala khamduna. Principal Secretary jong ka tanat Animal Husbandry but Veterinary uba FR Karkongor ulo ong bakumba shispa handrupo artali ki Rapid Response Team ladap ban pha na ka benta ban pej perman bat shimkhia ya ka ni ka jingpang.
Ya ka jingpang ASF layo kai pot ba kaladon hagi benta jong ka East Khasi Hills, Ribhoy, West Khasi Hills but Eastern West Khasi Hills district. Ha ka baya day berkani ka sarkar kala ai bai luksan 1,000 tingka na ka benta ka jingdu ya uwe usnyang bar kalawat benia aru halor ki dawai dashin bante lakam ya ka jingpang. Labatha aru ya kinong ri jingri ban pentip kham kloi shaki bor badai khmi lada suba badon ka jingpang ha ka jingri jongki. So I'm happy to share with you that the disease has been largely controlled, and now we are not getting any huge numbers also. It is in fact subsiding and it's on the wane. So from the department, we have already activated about 162 rapid response teams as well as these ASF task forces, and there is also a control room from the directorate. They are monitoring the situation every day, and they are also obtaining results from the field. It has been the persistent request from the state government, from the Department of Veterinary, to ask for a vaccine. So because only a vaccine will provide the permanent solution. From state government, there has been Ya ka World Environment Day la rakhi hak langki benta jong ka jowai hine ka sngi daki program pen priang jingtip shapang ka jing pen mariang ka Jaintia Tourism Environment Society lani ka JTES ka ba lam khmat da president uba SK Lato kala penlong ya ka program thung ya ar poteli kiten riding hasilenter jong ka surok jowai bypass ban pen itanat ya ka jaka hathat lasken hakawai pat kalyang ka NPP Farmers Front Jowai Block Ringkat bat ka NPYF bat ka NPP Jowai Block kila penlong ya ka jingpen coach nong bat ka jing sam ya kiten riding bat sintiu hayo yaw musiang la penlong ru ya ka awareness program na ka bentaki pat ba ha kherdop jong ka Thomas Jones Synod College ha ka ba UMDC shuse uba o lamin ula kentu ya kinong shong shnong man shimlang ya ka jingit kli ban sumar ya ka mariang bat ban penne ya ka jingkho jongka saudong saukun jongki. Ya ka World Environment Day la rakhi hatura menta ka sngi daki program prepare kum shibenta ban kintiu ya ki jingpin sapriang jingtip bat ban le AA halor ka me mariang ka NHM Employees Association of Meghalaya ringkat ka jingetre lang bat ka NPCCHH bat ka NVBDCP kila penlong ya ka jingpun coach nong hakal lang ki benta jong ka snong ka jinglum bha ya ki nyut kinyer ki jingpun khut ya ki jabo bat ka jing ai jingtip halor ka jing sapriang ka jingpang khi shori bat dengue Kam hashwa ya kane ka District School Education Office West Garo Hills kala penlong ya ka School Level Climate Action Exhibition Competition ha ka ba ki khana school kila pen I ya ki project jongki halor kumnu ban penne pensa bat ban kala jong ka sun beneng ha kane ka jing yakop ka Captain Williamson Sangma Secondary School kala yo ya ka nam jong. Today we have organized a cleaning drive program on the eve of World Environment Day celebration. So this year we have started planned to clean our Tura town, starting with our district health and medical offices office area and also the school area near the MB Rosebud. The theme for this year was inspired by nature for our climate, for our future. That is put forward by the Kahinyotrap Youth Council Lailing Dot Circle kala kentu ya ka sarkar jela ban ai jing menjur na ka benta bentai ya ki jingking bethamai hamau thung kper bat mau katon ka kenhun balaya lam khmat da ki nong lam ka HYC kila kendu ya usembut menteri rang ba ka jela uba preston ten song bat IT ya ka dorkas ban penpau ya ka jing sneu palat jong ka jingking ka bamenta ka senjuk kala pentip ru ba ka ni ka jingking ka bu jing ma shibu na ka benta ki nong ya nong yang bat ki nong shong shnong bat kala khot layawer ya ka jingshim khia mardo da ka sarkar kinong elam jong ka HYC kila benrap bakin yai beteng ban pensngo ya ka ni kamat tat hadu bandale AA halor kani ikum ka HYC lalang da atel ngayo ban ya kendo ya Deputy Chief Minister badeng pek ya ka tenam kudi aringkat ru ngayo ban kendo ya local MLA jungi ya ka ba aga bang ilayo ban bu ya ki ya ka memorandum na ka benta jong arteli ki jingking ang tei hapo ka surok nong kasen nong klaudo ya ka badai ya ka ba ki tei arteli ki jingking ya don menta deng jong ka jingma ka ba kraw ya ka dong ka than ka jungi ya ka ba kala to
bat kawin aprem juki kala dekut siliang. Mentang ini apa syaki kubor nak kelengkatan setai lamingi. Menteri Katanat Kampok Ying Amit Shah ne kasngi ulaong baka sarkar pedeng kadang yale bantau yaki rukam pahara ki baskem haki jaka kaput lingba ka smart border project. Haba ajing kren yaki shipai BSF ha Tripura Amit Shah ulaong ba yaki jing start technology ki bakentup yaki drone bat ki kor pej perman ki bakat kum kejuk bamenta ansabu ban penklan yaka rukam ajing pahara haki jaka kaput. Ula benrap pa ansa pelat yaka projek persang la syam snam hashwa ban pentre kampura yaka bat empau yaka jing temu jangka sarkar ban yele persha yaka jing wan rung tu kibriu nabari kikam shalan martu bat kiwe kikam babu jingma haki kaput 40 लाख से 60 लाख वृक्ष लगाने वाले हैं परंतु हमने ये तय किया है कि लगाए हुए वृक्षों में से जो वृक्ष बच नहीं पाए वो सबको पुनः लगाने का काम इस वर्ष में हम करने वाले हैं और अगले साल हम सबका एक सामूहिक संकल्प बनने वाला है कि अगले साल एक ही वर्ष में सीएपीएफ के जवान 2 करोड़ से ज्यादा वृक्षों का लगाने का काम करेंगे और पर्यावरण ki jing sokya ki lan nangjur halor ka jingbun jong ki hati klau ha ki kpia slasha jong ka gola ghat nakadaw jong ka jingrit palat ki jaka klau ka bala penlong ya ki hati ban poyat wir shaki jaka sabriu ki nong khmi nong pet jong ka tanat klau ki loong ba kini ki hati ki de ki pawan wat bam bat jaka sa henry lada ki patba ki penthut ya ki la ban lam sha ka jing sha penjulor la kentu ya ki bo badai khmi ki shnong ki thau bat ki nong tre ha ki kpia slasha ban om penthut ya ki henry dei ban ya tre lang ban wan ra ya ka sup kasan mentang ini apa syaki kubor nak kelengkari Haga sngi rakhe ya ka World Environment Day Narendra Modi ulathung ya ki sambai ding hasurat hapo ka ek per ma ke nam campaign bat umudi ula kuntu ya ki nong chong shnong manishim bentalang ha ka ban pene pensa ya ka mariang bat ban no senyang ha ka ban kentiu ya ka jingjer ngam jong ka mariang Ka India kalayo ban bat ya ka nam bathamai ha ka perthei da ka jing job ha ka jing persang jong ka ban pu ya uklong snam da ka jing rap ki robot sha ka jaka ka bajangai kumba arpho 1000 kilometer ha pedeng kari Guyana bat India ya ka ni ka kam ka ban sa kan mau lale da ka bapendon kam ya ki tiar robot SSI mantra balashna ha India ka bapen pau ya ka jing kiu jong ka jing start technology ha ka ri bat kala bawanra ya ka lawe ha ka rukom ai jing sumar ka ban long ka bam don put what shaki jaka ki ba e ban pen poi Calcutta from the ugly ring to be here and indeed it is a privilege for me to be associated with this historic event. As you can see from the clip how enthusiastic and how emotional President Dr. Mohammed Irfan Ali was about this landmark surgery that he called a record surgery. I want to associate myself with those remarks and the remarks of Dr. Frank Anthony, our Minister of Health, and to say, indeed, this is historic, especially for a small country like Guyana. Here we are today, where the relationship is continuing. We're no longer talking about indentured laborers. We're talking about state-of-the-art technology. We're talking about state-of-the-art resources being provided by India to the government and people of Guyana. mentang ini pai syaki kubor ya lekai Grandmaster na Indian u Ramesh Babu Pragnanandha u don jingkermen banbat ya kekerdan jong ka Norway chess arja apun reu hadin ba ula penrem no ya unong job u babat ya kekerdan ha ka perthai u Gukesh Doma Raju ha ka raun ba khandai
Dagan ka Jingjob u Ramesh u Balala ban yo Khatsan Point Hadin jong u Wesley u Balayo Khatsan Point Sun Point Hadin ba ulala ban penram no ya u Magnus Carlson. Mentapan ini apa ya ka Jinglong Jingman ka Sungneng hakalang ki benta jong ka jela. Hatura kajing kriat kalong 4 degree Celsius ber kajing shit kalong 5 degree Celsius kajing sam ka hau kalong hinyo pulai na kashispa ber kajing hap slap kalong 4.2 mm. Haba pai pat chanong ba shilong kajing kriat kalong khat kandai degree Celsius ber kajing shit kalong 4 degree Celsius kajing sam ka hau kalong hinyo pun riu na kashispa ber kajing hap slap kalong 10 kandai mm. Kadba hajowai kajing kriat kalong 4 degree Celsius bat kajing shit kalong 4 degree Celsius kajing sngam ka hau kalong hinyo kandai na kashispa bat kajing hap slap kalong hinriu .san mm kala bandon kajing hap slap hatura shilong bat jowai Shaban poi syaka pukut jong ketuk kubang ini pe biang sahisin yakimat kongsan Yalam Menteri ka Sarkar Pedeng UJP Nada hak program Thungding ek per ma ke naam Haslam. Bu mau nongrim usembut Menteri Rangba ke Jela uba Preston Tensong naga benta ke Surak ke 10 kilometer na Rambrai Shanongyang. Leperda Menteri Kampoying Amit Shah ya Smart Border Vision ha Lan Kamura Border Outpost. Bat lam Menteri Rangba Adu Kari Narendra Modi ha ke jengele penyada Mariang hapo ke ek per makinam campaign. Te parlok katungi la poisha ka pakut jong ka thuku bo jingi meta ka janmit haduk mindai syambiang wat pila syai kasi kublai pi baro